step ke bakmen ke step ke balakirku ya pi iway baro agni ke por ke bamenta ipiang so bahai feature ne ke channel jong ka Podnet Gospel Media Ministries ya ka bangyo ban ai ke kubor ke jong try man laga sgi man laga step bala da dona plang jong fi ki bam pa subscribe no ya ka bangyo ini ki kubor man laga step tring da try udan ban kren ban ai ki kubor ki batmai man laga sgi na ka banta jong fi Irap lagi sungu ublay sa isin pa ni kapor, ya ka bangi la pat ban pensengaw biang ini kaktian ke jong blay, hagi ni kasengi ke bamenta. Hani kapor ngi don ri ikong iban isya mukim, iban ai, ya ka jing pla ke jong i hagi ni kapor ke bamenta. Ngangit ke ni ke jing pla, lefi skor bah ngangit kan long ke jing kerku. Tu ngi sengap ini ke jing pla, jong ikong iban isya. Yaro itrai kaburam baro bat kecing yaro ngi asya utrai. Makan ni kapor kabakodor kabaula yang kamtam daga jing ai ke jong ya kabanga la bandon ha kan ni kacaka te ka kertang ka jonga kadai iban syam kim ngasong asa hanang cerong bat ngawan nakalong yeng kabadai hi kalong yeng Kristan te ka jing em ka jonga kaba ngayat lang ba kat ba nganang san kat ba nganang he ha ka jing em ka jing lenti ka jonga ang lapoy siya kacing long kena samla bat hot ngayatre ngayakit bat ngapen telun kakam kacang tray henrei ngampat syam lalong kata kabreu pat kaba la ban pensngo bahaya utray ngasngo thu ba kacing sup kamdan ha kacing im kacanga ngalasim ruya ka jing pen baptis ha ka senem kaba ngadon kat Reus nem karta ngasulet siya kata kacing umpan baptis ru klam sngaw thu kae kacing kala ka bamut kae kacing pen baptis ngasngaw tang banga David kanang pendap ya ka program te ha kacing yat lenti ka jonga la poy ha ka por ya ka ba ngalahap no ken nakasyong kha kasyong man te ha kata ka por kacing suk kamdan syu hanga ngayat ha kata kacing yat lenti ka jonga ngasngaw ba Omdon syuk manu ruk bala ban it. Bad omdon manu syuk ruk bala ban sengaw yang ngasngaw ba kacing syong karu kamlong ka pen sengaw bahai ublay kamlong ka pen sengaw bahai kayang kasem ya imay pa bad hakata kapor ngasngaw ba ngalong marway hakata kapor bad ngapai biang syau try apai syau try bad kacing yat lenti kabanga ngayat lenti ngasngaw ba ngalale lut ya ki ai baro ki ba kam syam yat day satia kat kum kamon ka jong blay te kata kacing yat lenti ka jonga ngasngaw ba ngalong ka bla cingai palat na ublay hot hakasin ka banungkong ka ba utray ukhot yang kadai ka ba ngangam syam lasngaw thu ya kata kacing khot ka jong utray bat kawan pat bet hi kata kasur ka baong ba don ka jingcia kata kasnong ya ka ba ngadai ya ka ba ngan ai kata kacing kentu ya kita ki paranang syong kadon kacing cia ka basngsi badan kacing cia ba iwei ikena ibangam jelop sya kata karut wa utrai ukhot bad ukran ngasngong tho badai utrai tang ba kacing leran pat kadon ha kam sim ka jonga bad namar ba hot nyala syakri ya utrai nre ngasngong tho pat ba ngampat dei kawan bet kita kasur baong ba ngampat day ba manga ban ya lumlang lane ban khot ya kita ki para snong para thau bangin yo ban pelong jing duai ba utrai unyo ban le ya kita ki kamba ha kata kacaka ha ya kata ngam syem la bu pen sngaw bat ngam syem la pen sngap bat ngam syem la ko nguk hiru namar ba ha kata kapor omdei tang manga nrei ngiyabun kidon hi ki rangba kilong keme kilong kepa ki blak khamsan yang kadon bet kata kacing sungaw ba dakine ki rangba dakine ki blak khamsan kin kentu ya kata te ha kata kapor ngam syem la ka ungu ya kata kacing keren kacing angat badai kasur kacang belai kacing keren kacing pak kacang musim kacang belai haden kata ngalalet nak syayeng anda ngalalet syayeng ngasngau ba ngam tibreu syu kacing ting kabamdan perthai syu haden nang ta kat banang yat kising kisnem ngaim ngasyakri beja belai tambah kumtahi bad ngam pat syam lasngau thu banga ngalong ka bad
uji su udai hoot nyarwai ka tu kacing ruai ngam le ran man plai nong pen im henrei hakum kata ka benta ngasngoba ngalong kata ka breu ka bla le ran bat ha ka sen ka ba arpat ka dei ha usnem arhajar khat khandai shua ba ihmen jonga inklat hakum kata ka por kawan kata ka sur ha kata ka por ngala syakri bayu trai ngala don ki khun ngala ya pentelon bai ka kam ka jong trai bat ngam sung thu pat banga ngadai tang ka reuniam ha kata ka por ngam sung thu pat banga ngala cengai na ka ka ba ublei ukwa yang bangan pendep ya kamon ka jong u ngarahi ya kata ka bible ha kata ka hospital ngalet banri ya ita himen jonga ade nang tapat kawan ni kata kasur kawan bet kata ka kentin lengba ihmen i jonga iba iong yang isat khot iba iong iba tungin yarwai tungin ya pule bible tungin ya duai ngong kat une upat lang kat une upat ba hospital ngamla ban le ya kata ngale ran iong ila kerpat benya ngaong ngam tre hade nang ta ita imen jonga kabas ngusi kalong ba imdon syuk menta ita imen jonga bat kata kapor syuk ba in klat iwan no imehe bat iong no ya imehe ba in penlong ya kacing duai bat i mehe ila sim ya kata kesenjam ya kaban penlong kata kacing duai ila yalam cing duai ya i bat kata hikamit pat shuaban syai kata kamit ka ba i thia laisngi armet ni krim hospital bat iklat no kata kasngi ka balai shua kapor san baje te ngasunget ba i men i jonga ilayo ya ke ba i trang lengba ka ba i mehe iyo ban simti ban penlong kata kacing duai bat kum curu ade nang ta ngalami nata hospital nadu kata kapor sedang wan biangkin kata kacing kacing im ka jonga bat nadu kata kapor ba kacing sup kalong yeng long sem ngasngau ba kahura kam dan syuk kano kacing asung utho cingmut hoat ya kipor ki pamen syua kadon tang ba kat banang mi kis nem ngasngau ba kanang kamcur bat kam tam kacing im janga simeru am sngodon syuk kacing sup ngampet pat ban syakri ya utrai ngalet bedi sya kata kacing syakri ya utrai bat aden nang ta ngas sngo ba kata kacing yat lenti kaconga kalong ka ba ngam song thau syuk ka poi ka por pat ya ka ba ngai kendo ya ka ching im ka basimet ka changa ha ka ba wat tang man sekri bleru ngam song ko asyuk hanrei kita kicing pat ki yaiwan ha ka ching im ka changa bat nga song ba nga pet bat nga khami ya ki breu nga yo sngau na ki paralok bat kadon hiru ka mobile ha ki para ki bahayeng ba nga shat pet hi ya ka kubor lane ka kten ka chong ble lang ba ki syakri ki chong trai bat nga sngau ba nga ong atrai nga nget lada meme yang ya kan nga sngau ba kaneru kadai ka ba nga ngan yo ban tip ya ka ka ba ngalong bat kumno ka ba nga im bat kumno ka ba nga ngan tip ya ka ten ka ching sisa ka chong me te ha kata kapor ka ching yat lenti ka chonga kat banang yat kisni ki por kadon patkin sa ka ching im ha ka biadai bat ka yang kasem ho ka ching syong kha ka chonga kam sim lalong ka bakantang khamat ka chong ble kalong ka ba auria ngam sim lalong kata ka breu ka ba bed nadu mensyua bat hadu ka klimat hadu ka ba syua bangan John ya kan ni bangan wan ban John ya kan ni ka Bible school ru ngasngau tho ba kacing im ka changa kalalong sisya kata kacing im ka ba pensung si ya utrai ka balong kata kacing im ka ba hakmat ubreu ba hakmat uble ngam sim lalong kata ka breu ka ba dei hok yang ba nga ngadang la ban im biang kumni kumbanga im menta hakata ka por pat anda utrai ngayo ya kan ni kamu baik kadai kadang dentang arsnem kamu baik screen kadang dentang arsnem ban nga ban don hi ki paralok don hi ki men ki parapat ki biaya rap bat ki biaya men sem yang ha ka ba lengba ka ba ngaya share ya kita kicing ya kata ka problem ka changa ban asngu tho ba ki ai men sem yang bat kum curu ngai ngu ya utrai ba lengba kane ka potarnet ya ka ba i pastor bante ka ba utrai usai ya i usyakri ubam thia syu met bat step
ibom syong tachu haman ki kelimat haman ki minit ya ka ba kikin hai kerseu na ka benta ki mensim ki bakodor teng ngai ngo ya utrai ka ba yang ngaru ya kan ka phone ya ka ba ngangan ya ban pet lang ba ka kubor step ka chong i but hoot kam day ka ba kasin ka ba nengkong ka ba ngangan tip bat bangan benai kani ka poternet ka de hausnem hajar arpoar dan iwei syakri utrai ki ba walam ki ba yarap yang aban penpoi ka healing festival hausnem hajar arpoar ha polo hanrei ha kata kapor ngampat syamlas ngau thau ngasuan ngasulet kumtu hanrei haden kadon ken kata kacing ya lenti kacang kaba imen cangaru isyam ya kacing kacing im kacang Iwan Banjon ya ka Bible School Iwan Banjon ya ka Bible School kaba usyakri cong trai Pastor Bantay utrai ulaple ya kani kacing kang ya kaba in pediang compare la kilong ki bakum nuru ya kaba iya ban pedang kala long sisya kata kacaka pelang kaba utrai la yalam kade kane kacaka kaba utrai la yalam ya ki mensim ki bakodor imen janga Iwan Banjon but ngadadan hi ka mensim kaba ngam syem tenat ya i pastor namar ngade ka breu kaba ngasngau ba ngade ka breu kaba kareuniam la banong kumbau apostol Paul ulong unong pensitam benya ki Kristan ngaru ngasngau ba ngalong ka we ka breu ka pensitam benya ka balong ka met ka jongahi ka ba de ka cakasyong jong mensim ba khu jong belai bat ngasngau ru ba ka jingim ka jonga ka ngalong reuniam ngasngau ba ki we ki jing hikai kimlong ki ba katkum ka kten ka jong belai kimlong kabakat kum ka kten ka jong ublay hanrei kicing hikai kiba mangahi ngadon ha kata ka kenhun angas ngoba katahi kababiang hanrei ha kacing ya lenti ka jong ihmen gi jong ngaru iyo ban pule ya ka Bible School ha ka por syua ban graduate ikot iong sawan ban ya senran lem sawan ban ya aimen sem lem hanrei ngam don por ngamla banwan namar kadau ba ai kadai ka ba ngam syamlas ngotenat hanrei ngaingu ya utrai ngaingu sya ya utrai ke ka ba utrai ule yang kalong ka ba pelas sya bat habang puleru ya ka ten ka jong ublei na do Genesis hado jing penpau hot ngamla ban pule barokhat ka web ko ki kitab hanrei kat ka bangala ngasngoba ki ai barok ki ba ublay syam las ngoba ngas ngoba ngadai ka breu ka pala lelut bat ngamla ban ngau thu ya kata ka jingit ke jong ublay haduk kan no ki kam ki ba ngalale kalau lolong sisya ka pen ngau si ya ka yeng ka sem kham tam ya ublay te ka jingim ka jonga kalau long sisya ka blak kulumar ka bom dan jingsuk bat ngai ngo pat ya utrai uple kum kane kalat ya kabangan ya ban poi sya kane kacaka bat ngas ngo ba ki pop ki ba ki syakri jong blai kumbau Moses kumbau David kumbau Samson kumbau Shibon ki syakri ki jong blai ki lale pop ya ublai ngas ngo ba ngaru ya lade ngas ngo ba ngala ha kata ka pop ha banga pule ka kten ka jong blai ha banga wan lele sya kane ban jon sya ka Bible School ki banga ngam pat ju nguru ngas ngau ban ngatip bat kapor ka banengkong pabangangawan ban jon sya kan ka Bible School ngas ngau ba om dan janju anap jong ngas ngau ba tang kacing lengkut sudah habang ngas ngap ya kacing pikai lengba kisakri jong trai na kan ka jaka wat tang ban pet ya ka kamat jong kiru ngam ngau not namar ngam ngau desu ya ka breu ka ba ngangan im bat bangangan lapat banlong biang kumde kum bangalong menta hanrei ngamla ban batai hadok no kata kacing ke jong utrai ka ba pela sisya ba uit kum yang bat ngas ngoru ba ngadei ka breu ka bala sya khot ka banong pencot yeng kanang pencot sem ka yeng ka sem lu ka chat ka prat dai na menta jonga bat ki mensem ki bakodaru na ki pralok prajor bat kino ki bangadon cia dai ngas ngau ba kiap bat kicinga na ublay tang na menta jonga bat akum kata kapor ngas ngau ba om don jaka sya yang syua bangan jon ya kata ka Bible School ya kene ka Bible School ka ba lapenlong yang akum ne kum bangalong menta ngas ngau ba
satang ka jing yap ka ba ap yang bat ngas ngo banga syong shisha ha ka perthei enre kat ba ka mensim pat jong ha kala don hadu jok ngam sngo tho shu kata ka jing im ka banga im ngas ngo tho ba om dan shu mano badang la pat ban pen thamai ban prepare pat ya ka jing im ka jong ha bat la dang apet ya ka jing im la jong ru ngasem kum ta bat ngapet ya ka yang kasem ru kacat ka pra ha kali jing kali ya la de ngong balik ka chia yang aku ne hanrei ngai ngo ya utrai lang ba ka ni ka Bible school ngatip banganga don ha pat ka yang kasem jong ka don ha his ngo tho shai ba utrai upen i ya kata kacaka abanga ngan yo banre ya la de ho ki breu ki granya ki ong ki bakala le kamnor chu ban shonga yang kamnor chu ban shonga sino ngata kala le dre kadai ke cing sisya hakan maru kumba u elecha hakapor ka baga chisebel ka thong ya ulet ban re pat ulet ban shong re tengan ha tu lom harap bat ngas ngau thoru banga ngade kata kabreu ka ba ublay yang ya kan ikajaka ya ka bangan yo ban re tengan ha kan ikajaka basa sen pat ba utrayun ayang kata kacing bam ka bangan la ban imbyang bat ka bangan la bandi ya kata kadawai ka bangan klan bat kata kacing ya lenti ka conga ngas ngau ba hado mentaru kicing ale ki wan bet hanre ngas ngau tho pat ba utray nado ba ngawan ha kan ka Bible school kihika yang aku noban mane kihika yang aku noban IT lade but hot mensyuang ayo kata kacing hikai hanrei kamlong pat kata kaba la ban ngam bat kabal aban suthet ha kacing im kacanga bat abang ayo ban wan pat akan ka Bible school kalong sya kacing kurku kaba kraw bat kaba ai cing im ru yang bat ha kaba ngala ban sim ru ya kasen jam ha kabangan ngau tho ha ba i pastor bante hikai syapang kacing pen baptis ngas ngau ba kacing pen baptis jangan melenchua kamlong ka ba utrayu syam ngau ba bat kamlong hiru ka banga ngala lot nya kapop namar ha kapor banga let pen baptis ngasulet kum tu ngam ngau tho kata kacing kala bamut anda kat banang san kat banang yat kisni kisnem ngas ngau pen ban ka breu ka blasya te amrau ka breu ka baim kata kacing im ka ba nang cingai pen ban nakamon ka jang ublay bat ha kata kapor ka ba ngayo pat kacing hikai lengba kane ka Bible school ngala ban pendep ban sim sa isen pat ya kacing pen baptis da kacing kala ka bamut ka basisya bat da ka ba ngas ngau tho bangalalat lot nya kapop ngasim ya kane kacing pen baptis sibun kibreu hot ki kren yang wat kayeng kasem ka jonga ime ipa i jonga hiru ki men ki para ki jonga ru ki ong yang hanrei ngapat ngas ngau tho nado bangasim ya kane kasencam kacing pen baptis kabanga wan sisya sa kacing kala kabamut kaba ngangan pedeng ya kata kacing pen baptis kaba mensim bakhoj un pen baptis yang om tang da ka ding ngas ngau banga don pat ha ka wei ka caka bat ngas ngau ru ba kacing septing kalado kacing pen rem ru kalado bat ki bor jong kacing dum ki bawan ru nga aingo ya utrai ba utrai pen ngau tho yang ba ki bor kacing dum ru ki nam la shu ban kata lane ban pen rem yang hoj kedai kacing sisya ka bagi keren hakapor ba mensyua ngam sim lalong kata ka breu ka babet hakmat ka jong utrai ngaya sibun lang ba ki e baro ki ba om ya dei satia kat kum kamon ka jong blai ngalong ka ba arsap bat ngalong ka breu ko ba yat lengkar ba nado kacing im cing long kena ka jonga ngam sim lalong kata ka breu ko ba bet hakmat ka jong utrai ngas ngau tho ya kita baro kadai anda ngalayo kacing pen im lang bahaya ka banga wan ha kani ka Bible school ho don hi ki breu ki bakren bat ki baong yang ba banga ngalong kata ka breu ka ba kata ka breu ka ba idon kacing kermen ha ka banya pentelun ka kam kacing ublay hanrei kimpat tipat ya ke ka ba nga ya syem ya ke ka ba nga kenduk bat ya ke ka ba nga ngale bat ya ke ki ba te mrau ha kacing im ka jonga ki kacing im ka jonga kalalong kum kata ka breu ka ba kup sne lang brot hakten ka jong trai ka ba ong ba syabar ki pen pau da kum wei
hapok pat kilong da kumwe lalong kum kata ka cingtep mah kata ka cingtep ka ba pen pernai tang na jerong hendrai syapok pat kam sim lalong kata ka ba kumbayoi ki breu ngam sngo tho ya kata ka cing ai ka chong trai ru ngas ngo banga ngade ka we ka breu ka bala sim ka bu ya ka cing ai ka chong trai ru ngale pop men met ngale pop men step ngale pop men sngi hendrai kadon pat hi kata kapor ka bangan duai hendrai andala dep nang taru kat banang mi kisngi kisnem ngas ngo bakalong si kalong kumta ngam chu sim bakata ka cing ai ka chong utrai bat ngam sngo tho hiru bakata ka cing ai chong utrai kan sakut ndai nga ai ngo ya utrai long baka ne ka ministry bat long baka ne ka bible school hi ka ba utrai ula penyeng ka ba utrai ula sei long ba usyakri ujong u ngala lut ban tip ya ki ai barok ki bare bat nang kong nga ai ngo ya utrai ka ba ula penlong yang banga nga dei ka bat ngangan itu bau cisu dei we ha ka cing im ka changa ka yin chong no wa ka ba upen im ya no wa upen im ya ka yang ka sem barok ka we upen im ya ka rahap upen im ya ka yang ka sem chong ka barok ka we ngaru da ka cinget bat ngatip bau utrai bale ya kine ki barok wat ladanga ngayoi hapedeng kini kicing ki bakrau hanai ngatip ka bakut hi kan long ka cing pen im ka bau trai ai na ka benta kita ki banget bat ki bakongu ya kaktin ke chong blei bat kham tam ya kita ki basane au nganget ba ublei ni ban kerku lamba kini ki kenten ka buram bat ke cing yaro ni song ban asya ublei ubadai hok ban yo lamba ka cing krau ka chong u kaya ka cing ai ka chong u para nganget ba kala cankut ngidei ban kendit thia no na kata kabayo thia na maru trai chongi sim lakwa baka wei kamen sim kan chot rai baro ngin poi sya kata kacing kala ka bamud hoj ngitip ba utrai chongi ulajan ngi ap satang kata kasngi ba de kapor na mar ngitip ba kicingwan ka chong u kalajan te para nganget ba utrai ne ban kerku ya pi bad unang yo ban norengkat ya pi badanget ba piru ki bampat simla jon bat ki bampat simla yo ya kecing hikai ya kakten ka chong blei wan sya ka Bible school ya ka phinmat sya ya ka cingkerku om tang ka cingkerku phinmat sya ya ka cing imbom cukut namar kane ka caka ka ai sya ka takakten ka bala ban sothet om tang ha ka met om tang ha ki benta basyabar kham tam ka don kata ka benta ka ban sothet ha ka jingmut ki jing perkhat ka sothet ha ka donut ki khlai ki jongi ki sothet ru ha ka bangin tip ya ka cing im ka babom cukut ke jongi bleya ban kerku na ka benta ka buram ka jong u nganget ba baro phinmat ki cing kerku om tang manga bat phinmat ru ki cing pen im om tang manga bat baro ki para syakri bat ki para mensem ki ba kodor ki ba pediang ya ka ba utrai uya ban le ha ka cing im ka chong pi da ba pen kongu ya ka kten ka chong blei ya ban kerku na ka benta ka buram ka chong u amen hamagi shigri utrai ngitip kidon kita kilum ya ka bangi haban keu kita kitam ya ka bangi haban her ni haban ya lam keri klau ni haban ya lang ba ki jinge ki bubun ki jim ki jungi ring itip ba kita ki dei tang shipor ngin salat bin ki kiri klau ngi lat bin ki jinge ngi lat ba na ki jinge le ki bubun jo ki jingem ya ka bangi yo ban sut sya ka jinge thai ki jong trai ya ka bangi i ka buram ki jingker khu bat ya ki jingle bha ki jong trai ya ka jingem ki jungi tani ka por ngangai pediang ki jingker khu lang ba ka ne ka jing phla shamen sim jong kyong ibanisha ingin dia dua yang ke por ke mentang ingat utra unang kerku unang pensle bat unang aibor ya pi we baro tra ni por ngai ngu ime ko pang yo ban pensngop ni ke kubor ni ke ski ai ngu tra mele ki kamba mele ki kam ki bakrau phala ai ngu ke tra ki kam ki ba shisha ko na ki ba ke khamat priu ki jongi ko tra ngem pat ju i ki di kita ke ba mele ablai ya ke ba kam pat ju sngo ke skor mele kita Pakam shalami naga download ke jungi pun sien mele i bakum kita go try ya kama melapan krek lupa naga banta kita ki iet yeme para bani ki khon jame ki iet yeme try para bagi shakri me bagi bot yeme go try ngitip ya kama menda kerku men penroi daga penroi men le ki kamba man laga sngi i we ko na ki jingle bha ya ki jingle sbon ke jang me ko pa ke doa kerku ni ki kon ki jame ne ke por ya baga ne ke sngi try no longer sngi jong jing kerku pi pang try pen khia fitom try polai fi na daga shitom Pisyak ban kia, pisyak ban ben, hak jing bi jupi tabarok ki lengkor ki light no, namar ke jing pen slek, ke jong men sim ko ke jing bi jong fi. Ke dua ga kerku fi ni ke segi long ba kemen, long ba kerku ki kam ki jing trai baro. Ba pin long shaki breu ki bi shit ham, ban shakri ban pla ya ka kerteng u jisu. Ke dua ga kerku fi we baro, hak kerteng u jisu nong penem. Amen. Amen.
Prana kerkui pi, nang ai bore pi, ngin sekindo biang lesai kesengi. Blame tak kaburam ju. Amen. Warna benang sekendau, bat ban syak, ya kecingyak bageding pernah, bat udah syak. Akan isi try wall. But on this day, he says, Ngan penyeng ye pi ko kon.